Ngi ainguh ïa U Blei ïa kane ka por, nga sngewkmen ban ïoh ban ïasam bad phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka por ngin ïa phai bad nga, ngin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, kaba 12 lynnong, ka dkhot kaba 34, bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ba, naba haba shlei ka dohnud ba ka kren ka shyntur. Bad kine ki kyntien, kine ki kyntien kiba U Jisu u kren, bad ki don ïa kane ka jingmut, ka mut kaei kaei kaba dap ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, kata kan ym lah ban set sah hangta, hynrei kan mih noh na ka shyntur jong nga bad jong phi. Nga kwah ban ai nuksa ïa phi kawei, ba lada phi kwah ïa lade ban tip phi dei, phi dap da kaei ha ka dohnud jong phi. Peit kai baroh shi sngi bad sngap janmiet, pyrkhat puson aïu phi kren baroh shi sngi, bad phin sa lap ïa lade ba, oh pleng, nga dap da kita kiei kiei ha ka dohnud jong nga. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban tip ruh kaei ba ka dap ha dohnud jong ki paralok ki jong phi, lada phi shongkai bad ki, teng teng sngap, nai kren ei ei, sngap ki kren aïu, bad phin sa tip kaei kaba dap ha ka dohnud jong ki paralok ki jong phi. Bad kane ka dei kawei kaba U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi. Kaei kaba dap ha ka dohnud ka mih noh na ka shyntur jong nga bad jong phi. Haba phin phai phin peit ïa ki briew kiba dap da ka jingsngewsih, phin ïakynduh bad ki, kim don ei ban kren, kin shu ïathuhkhana beit ïa kaei kaei kaba sngewsih, kin shu ïathuhkhana beit ïa kaei kaei kaba kthang, kaba jaw ka jingim ka jong ki, kin shu ud, kin shu ïa beit. Phin ïakynduh bad ki briew kiba dap da ka jinglorni, mar shu ïakynduh kin ym pat kren ei bad phi, hynrei kin shu kren beit tang shaphang kiwei. Ei, to ale ngin, ei phim tip jia aïu mynne, phim tip balei aïu tu ki briew ki long tu, phin shu ïalorni beit, ym don ei ban kren. Hynrei ka Baibl ka hikai ïa nga bad ïa phi, U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi ba ngin pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ngin phai bad nga, ngin ïa peit ka shithi sha ki Hebru, ka ong ba ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba im bad kaba don bor. Bad jia aïu haba ngi pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ba pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, namar ka dei kaba im, bad kaei kaba phi kren, bad kaei kaba phi khlei na ka shyntur ka jong phi ka im. Amen. Ka lah ban long phin ïakynduh ïa ki paralok ki jong phi, lehse kiba la jngai, lehse kiba la ïap ka jingïadei ka jong ki bad U Blei. Hynrei phi sdang ban kren, ban sei ka ktien ka jong U Blei, bad phi i ba kata ka jingïadei jong ki bad U Blei kan khie im biang ha ka jingim ka jong ki. Amen. Te pyrkhat bha kaei ba phi phin kren ha ka jingim ka jong phi, namar ka lah ban kyntiew lane ka lah ban pynhiar ïa kiwei shapoh madan. Bad nga kwah ban ong ruh ïa phi, lada phi leit kano kano ka ïing kiba ha ïing jong phi ki pang ki khrew ka jingim ka jong ki, phi sdang ban khlei ïa ka ktien ka jong U Blei, bad phin ïohi ïa ka jingpynkhiah, phin ïohi ïa ka jingpynkylla dur. Haleluya. Sdang nangne shakhmat ban pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, phin sa ïohi shisha ba ka long ka jingkyrkhu ïa phi bad ïa kiwei ruh. Nga ngeit kane ka long ka jingkyrkhu ïa phi baroh na bynta ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Amen.